Katkum na ki khubor bad na ka Free Press Journal la ïathuh ba uwei u briew uba kyrteng u Jahir Khan uba shong ba sah ha Baran, marjan bad ka jylla Rajasthan, u la buh ka jingkyrpad hapoh ïing bishar ha Guna, Madhya Pradesh, ban ai ïa kata ka triple talaq bad ka lok jong u kaba ki la shong ïakhlad naduh u snem 2019. Ïa kane ka triple talaq la ju tip ruh kum ka talaq-e-bid'at, kaba ki ju pyndonkam da u shynrang Muslim ha ka por ba u ïakhlad bad la ka lok da kaba shu ong kane ka kyntien talaq lai sien lai wat, kata ka mut la biang ka jingïapynlait san shyieng lane divorce. U Jahir Khan u la pyndonkam da kane kajuh ka rukom hadien ba ka lok jong u ka la ïashong ïakhlad naduh u snem 2019, tang na ka daw ba ki ïania para ma ki. Bad shuh shuh ka lok jong u kaba kyrteng ka Hina Bano, 29 snem ka rta, haba la ai FIR ïa u ka la kynnoh ba u lok jong ka u ju shoh ju dat bad leh beiñ bha ïa ka. Kumta ka la leit ujor FIR bad ai case pyrshah ïa u hapoh ka court. Kumta ha ka sngi Saitjaiñ mynta u bnai u Jahir Khan hadien ba la ïoh jingtip u la wan sha ïing bishar ban shah bishar ryngkat ka jingdon ka kmie bad ki baiñ ba sem kata ka lok jong u. Ka jingmih shakhmat kane ka kynthei Muslim ka dei halor ba ka Supreme Court ha u snem 2017 ka la pynbna ba ka jingpyndonkam ïa kane ka triple talaq ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka Article 214 jong ka Constitution ka ri India. Bad ka sorkar kmie ha u snem 2018 ka la pynmih ïa ka Protection of Right on Marriage Act na ka bynta ki kynthei Muslim. Shuh shuh ka Supreme Court ka la pynbna ba lada don kino kino kiba dang pyndonkam ïa kane ka triple talaq, ki lah ban shah kem bad shah set patok haduh 3 snem ryngkat bad ka fine ki hap ban siew.